Uba Arden Miller Sayamoit President ka Voice of the People Party, Ubalong Ru UMLA ka Nongkrem Constituency, Hakajing Sinran Lang UMLA ka Maulai Constituency, Uba Bright Star Well Marbanyang, Mentakasngi ka Khatpra Tarik Unaiwing Arajar Arpusan, Ulalet Banbu Ya ka Shithi, Sha Umintri Rangba ka Jela Ukonrat Sangma, Hadian Bami ka Jinkintho na Umintri Rangba Hakini ki Kindiat Sngi Balalen, Ha ka Bayade Bat ki MLA scheme. Habakren Shkilat Pathai Kubor, Uba Arden Ula Ong Ba Hadian Kejingkren Umintri Rangba, Ubala Ong Ba ki MLA scheme Haki constituency, Kibami Khmat de ki MLA Kalyang Persha, Kimlong ki Bayat Bet Yai Rinti, na Kalyang ka VPP, Kala Ai de Kejing Tho Bandawa na Umintri Rangba, Ba Unthaw de Kejing Tokin, Kabalait Luan, Bansdang Ban Tokit, Ya Kejing Pentrekam Miki MLA scheme, Nadu Usnam Arajar Pra, Bat Dakabas Dang na Nongkrem constituency, Bat Sapin Butpan, Ikiweki constituency Hadian. Agani ka sini nagaliang ka jungi kumka party, but nagaliang ka jungi president, but jungi ba bright, Starwell, belong ka manager mulai. Niwan ban ai gani ka Shithi, how chief minister, ka Shithi hakibidi but jing pentrekam ya ka MLA scheme, ka ba kalami ka jing kanto nagaliang ka jung chief minister, ba kajing pentrikam ya ki MLA scheme kam tam hakini ki constituency bala mikmat da ki liang persya mo da ka tho se kajing tho ka khambon se ka Voice of the People Party kamilong ka ba bet ase ka patikana ngam tep kai ka penlong ya chief minister le se chief minister la so shet e ha ka jing rum khot jing ki bri ka party kala penlong yu chief minister le se ba un kren ni ki kentin but kawai ni hapan so tho ba kajing sadien jong ka constituency kamdi ha tang nakadaw ka MLA scheme arklor shiteng shisnem kalabyang se ba pinkentiu ya ka constituency tang dai tai arklor shiteng rei ka state lani ka constituency ka kiu ha kar kompetrikam jana ki schemes ki per lingba ki department ki per baka takari ka kamram jong sarkar lada mangi ki badon hakal yang persya ila ban le ya kata ala ni ban rai ka roi ka part lem don hakal yang sinchar kabut ngim don kam hiru bangin ye kren yenu ngin le hi tenrei ya ki kam roi ka part hi ka dei ka jitrai kam ka bachanai jo ki department but ka policy jong ka sarkar kani ka dei ka jing persyang ban ketat mau ia jimut ke jiperkat juki ba takaba pi persyang ban kedo ya ka benta lese ka ba pi klem perkat la kalong ne em ka ba don nong rem ba ka shisha tukumung ka Shithi ka bangi wan ban ayo chief minister hadin bangi osno ia ka jingkren ka jingu ba kam don ka rukam pentre kam ka ba janai ka ba yang hai gede ba kem LA scheme the nagaliang ka jungi but nagaliang ka jungi president ni wan ba ai ni jing tho ban dawan us chimsa budi ban thau da ka jing toket mo ka ba lai independent inquiry but ban sedang ban toket ya ki jing pen trekam ik MLA scheme nadu usnem arjar pra bada ka ba kisang na nong krem constituency ba sepen board pat ki constituency ati kumbagalong ngalajok ya MLA election nadu usnem arjar pra hadu arjar khat pra Wat aja kat perang remno kumbo pitip new country board. But hagi ni kesan senem nadu ajar kat perang hadu ajar arpulai. Klem don benta IAWM bat ke constituency dan dibagi pai ba lah kan ugon do benta kalian. Telara kita ki senem ki bangang along kumu MLA. Oh ki bau pai ba ulama. Ki dong ki senem ki ba ngakrem la ban peni ki kam. Pimot bau pai ba undang jit biang. House nem arazal arpulai baka jingjok ka bodon puro angit kipat ba ha ka jela ki mo kipat ba ki ha ka jela ki but ka election house nem arpulai kam election ka balong simple ndrei ka election how arpulai ro ka election ka shirkai ka je the ka je ai chingra ndrei bali ba dan uba khlem le yu jo ma kipat ba kipat ya ka ship house nem but ka jingram ka junga ha ka snem aja khat phra le se kamre ka jingram no ma bo pai ba kon tai
Hai kedi kejing peniak kejing beli pan sanjur thmai pan ya ka sang perthai akan jelah kejing. Chief Minister. Thì cái này video bật cả CMSDF dan dia Chief Minister Special Development Fund. Kaba kum UMLA idon ya kabaha kaba kum ba sepulak kaba ngila ban pha ya ka proposal ning ba jong ka CMSDF. Thì kaba suling ngok belong ba na kalian ka jonga ala submit ya kini hakidi gilai tisna. Apply arsal urusan bat arsan arkun rio ya ka proposal ka video ka CMSDF. Te ngelajuan berkeliru naka office jong CM nrei kabalingo kalomba hadu mentah ya kini proposal ski bapa naka lian kajunga tang kawiru kelempat lain te kajungwara kajunga ni por kalomban penkemau ya kini proposal ki bangalapha barha kaju upor upan ba kawai kajikren kajung chief minister ini si ngo kaba pelonging hapan wan kana bupai ba tim bau persang berkedokti yaki MLA guna po opposition bagi leyu dan rei ngakwa kemang ni por kajikren kajungu perkam kami ham nama rahbedi wat pangkani ke CMSDF kabangana kalian kajunga nadu arpo arpla persang lapha adu mentah tang ini skim berit ini bahaya henrei tangai kaniru na kalian kajungu 4 ya kan ini jadi nama kadang wan perkemang ni por Yo Chief Minister, kami dibakasi CMSDF hang tiapo mulai. The CM Solar Mission is a flagship initiative by the government of Meghalaya, implemented by the Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency (MNREDA). Its goal is to make the state energy resilient and environmentally sustainable. The mission offers a variety of solar systems to meet different needs. CM Solar Mission is a program designed to be affordable and accessible. Small households only need to contribute 10% of the cost. The state government covers the rest, providing a 15-90% subsidy with the remaining amount for larger systems covered by simple bank loans. To apply for the CM Solar Mission scheme, you can consult with MNREDA and submit your application to the district administration or contact your nearest block development officer, BDO.